bola riu bola sumar bola leis nei bola don kat lembat ni bat wala menge ka de ka janmet ya ka bangin yo ka ban syakri lang yo ya ka kedeng ka bakoi ke jong peng subha ya pi baro ki perbengai na pok ka balang kumjuru ki perbengai na kebai bat ki balang ki bujudon kat lembat ni ban syakri lang yo blai bato blai un ker khu yang ni leng ba ka ni ka jing syakri jongi ya u ka ni ka janmet ngin beteng ya ka jing syakri ka jongi akan ni ka por da ka bangia so lang ka jing ruai ka ba riu pun riu bat nyu puar riu pun riu bat nyu puar jing e uji sutrai yanga hading fona shirkai ban sya ban siu spa ga men sem jonga omdon bala ban ong jing suk bayo na lau trai bawia sait hakmat ublei ka hok kasnam bakor blashlei omdon bala ban ong jing e jong u bomla ban ong jing e jong u bomla ban ong jing e uji sutrai yanga omdon bala ban ong keban riu pun riu bat keban nyu puar Jing it uji sutrayanga hading pona shirkai bansha ban siu spaka mensim jonga omdon balaban ong jing i jong u bam la ban ong jing i jong u bam la ban ong jing i uji sutrai yanga omdon bala ban ong jing ngau sik thang ba u la sha ba u la phong ban ngiyat sha ba jiu nam im ngala omdon bala ban ong jing i jong u bam la ban ong jing i jong u bam la ban ong jing i uji sutrayanga omdon bala ban ong jing so bayo nala utrai ba uyasai hakmat ublay kahok kasnam bakor blashley omdon bala ban ong jing i jong u bam la ban ong jing i jong u bam la ban ong jing i uji sutrai
yang don bala ban ong chính cô men yo haba hujan jeng suk balai jeng ting baban jeng kermens kem da ulawan don bala ban ong jeng i jong bam la ban ong jeng i jong bam la ban ong jeng i uji sutrai yang don bala ban ong. Ai ngan puli katu kan jing sisa naga tien ka jong blai kabang laban syam naga gospel ka jong Yohanes kalau nong ka bakat sao ka dukot ka bakat kendai ka siti jong Paul apostol sakinong Galatia kalau nong ka baar ka dukot ka baar po ka siti jong Paul sakinong Filipi kalau nong ka baningkong ka dukot baar puwei bat ar pun nyau iktien ki ba ong kum ni satang sibit arbit te kata ka perthai kan om yok mi yanga shu henrei pi pin yok mi yanga namar banga im piru piyok ban im lasanar pna yanga lembad ukres pen ban ngayim henrei om manga shu henrei ukres kain u im hanga bat kata ka banga im menta hakado ngayim da ka jingai kain kabahau kono blai ubla i yanga bat ubla i tino yala de naga benta jonga namari yanga kaban iem kalong ukres bat kaban yap kalong kajing mentoi kain tangba karukom kajing iem jongpi ai kan yadai bat ka gospel ukres ublai unkar ku ya kiktian kiba pune hakane kajan men naga benta kaburom kajongu in penama kajing tuai Blai ukpa jongi ubah beneng isngongo yame ko kenrat namar baro ke jeng ke jeng isnai ke jeng karku ke babatam ke jong me isngongo ba mem syam la ino yang wada breng ba buhon ke jeng tlat ke pop ke jeng ringkang ke jongi ban ban ko trai mala siu spa ingin ka snam ke jong me ban mela penlong yang bangin long kom ni kom bangilong Isngongo ko try pa may yung pait lang plus sius pa o jong me. Bandon ha kayeng ka bagantang ka jong me ban shekriya me. O ngi dumay kerbang ko try yala ka jong ka balang. Nong syarai kit khot kom ti balang ki para bangay paro. Aga bangin ang laban Israel ban shekri ban wadi ka kamat ka jong me. Kumbong unong syarai syem men sim. Tang sipor ban yo yaslok. Tang sipor ban pech syamekain. Hajar sen kalong kam koridor ikajil sngau bha jong kan ka perthai yarap ingin mala to try begin sngau ya me namar ka pon ka ba koridor ka bang ban shikri ya me ruku gar panggo try na ka benta kiram paying kristan na po ka balang idon ha pala ka jong ka jing kendu ka jing syam don na preng jongi ko try ki ba na preng jing pang ki stom ki bajor don na preng jongi ko try ki ba don na ka jing bomyo su tho jing mo na preng pa ka me ki kon Don na preng jongi ko try ki bamati ka jing dok ka jing kerdo. Don na preng jongi ko try ki bamati ka jing le persya ki borus em ka jing dom soitan kain. Don na preng jongi ko try ki bamati ka babon ki jing pen soi jungan ka patrai. Daya preng ki ki baro try ngi duwai ker pang na ka bentak ki perbangai baro apo ka balang bat ki perbangai baro ki don ka bangi.
Pengyo man ma di ke jing ker khu ke jong ma. Pengaban job ko try ke jing lek ke ma jong ka jing em ke jong iru. Ker ku kerpang ko try ke balang ke badon ke bebon ke kam na ka benta. Ban ben kraw ya ka kerteng ka jong ma. Ka yeng gentang ke pengilat thai ko try. Nau balang school John Calvin. Bat ke we ke kam ko try na ka benta ban ben kraw ya kerteng ka jong ma. Itu wai mo try si ba men ker khu. Bagi ege baro ko try ki kam ya ka balang ke ban pia syakman. Kan long daga jing elam ko jindron ka jing ker khu ka jong ma. Bagi nang lapan pen kraw ya ka ma ka gospel ka jong ma ken haki breu baro. Ker khu ingilong bang ne por kam tam ko try nga usye kriu bolong tang unong pop. Jing pen kra baro ko try ki long ujong breu preng bon ki jing tlot. Ndai ka try nga wan khamat jong ma thang kum bang long unong pop ba pop bat nget tham. Ma de ka jing lai snei ka jong ma. Bagi ege baro try ken long shisha. Jingkar kuna ka benta junga nung kong bekren ya ka ten ka jong ma. Bat baro ki bas ngap ya ka. Kar ku try ka ni ka por baro ngi shan ya lut ham ya. Ngawi ka jing duwai map bat klet. Ka bon tetap ki pop ki jing kang ki jing bom biang ha ka jing em jongi. Ya ki ding ipan ka tang bat yang tamu ju try jongi u Yesus Kristus. Amen. Bentangi was ngawi kam jung ka balang. Ki jing pen mana ka jasengan thai ka long tang shuai ka ni jaseng at inong kran ilang kong balari hun lingdo ha ka jaseng Hindi service ha gorfling ha ka por sauji inong kran ilang Mrs. Saraswati Thapa ha ka jaseng jong ka Senior Christian Endeavor Society la shibet ha ka por saustang hangni hayeng mani inong kran ilang Master Wilbestar Walang jaseng dong hakapor nrubuji hakadong lum siap mingi ka jaseng kalong hing jing Reverend BC Lingdo pa inongkran ilong Reverend P Maulong hakadong lum siap pedeng ka jaseng kalong hing jing Master Morning Star Merthong pa inongkran ilong teman pesan LA Dakar habai dei ba kani ka jaseng dong kani ka yeng kadon Shakite Kithan Bishnapur hajan jong ka Sankardap College Habai dei ba kani na kalyang jong ka jaseng dong ngila penbej iki kali ini ki kali kin yang hangni asiam bat kapor ban mi kalong hakapor san shipawa tinggal kerpado iki tiki bayadon kali sobhaban yara iki kali jumpi hakadong lum siap semi ka jaseng kalong hiyeng jong i Mrs. Norilda Nadan painongkran ilong i Master TS Wanwar Hakamiet balang kata khat nyau tereng inyo sngow ya ka subject balang ka baong ka bakraw ka jing yaine jong ublay la pensyong nong rem na ka jing rwai sngow snai kala nong ka balai ka khat ka ba arphulai la pen kha na ka thim ka jing yaine ban police dang ba duai ilong master tebor lang kenter bat inong kran ya ka subject Elong Mrs. Bhagiri Shadab. Ka Bible study jong ka balang. Kanlong kumba julong hangni hayang mani haka singithau dieng haka por nyau baje. Haka jaseng duai mi si sajan haka arphu tereng. Ban pulis dang bat duai ilong i Mrs. Phili na suklang kharkliang. Ban inong duai den ilong i Mrs. Dailin Walang. Inong eto khana gani ka singi trai banwan kata ka arpuai tereng ha ka jaseng ka shibiji inlong i Reverend AT Solia par ka dairu ka district Sunday ha ka dai ka singi anyo ban lomi ki jing aingo na ka banta ka fon district kinong kren ha ka arpuai tereng ha ki jaseng jong ka Junior Christian Endeavor Society halang kerding ha ka por nyau siteng menstep Inong kren ilong i Mrs. Rakhel Lauren yang bat hangni hiyang mani hakapor nyau sipawa inong kren ilong Master Nangsan Borlang Sim kanipat kalongka advertisement
La khot application haka standard form. Rangkat bat ki attested certificate, mark sheet, bat ka recommendation of pastor lani temen basan jong ka balang nakabenta kini ki post harum jong ka Reverend S. Wellington Children's Home nong pendeng Boys and Girls Home. Kamaningkong kadai ka post home superintendent hang haka baidai ba ha boys home. Ki kerdan puli kinlong ki bala pas graduate ki badan ya ke degree haka social work, sociology, child development, human rights, public administration, psychology, law, public health, community resource management, nakano-kano ka university bala ito. Kidairu ban long ki bala don ya ka experience license ha kani ka jingtrai an khamparkhat e ki badan ya ka computer ka jingsiu nam ta kani ka post kan long life pula jar sispa tingka pat ka post ka dan tang ka wei ka ba ar pat ka long ka storekeeper kom accountant ha girls home ka ki kardan pule kan long ki bala pas ya ka bikom pat ki badan ru ya ka jingtip ya ka tali nakanu ka institution ka bala itho an khamparkhat e ki banang ya ka computer kani ka post ka dan ka wei bat ka jingsiu kan long khatra hajar sanspa life rating ka sibanai an khamparkhat e ki to kila khamdon ya ka experience ang zaga ba ar ya ki application de ban punpoi ha ka office jong ka home ne KGP snat sangi mission compound Shillong ha ki singi long tray bat ka last date ban punpoi ya kini ki application ka long ha ka arpsan tarik April 2024 haka application de banda thoru your mobile number but ya ka written test but personal interview all sapentem kham hadien de ki jingtip ki khambanya phila ban page haka notice board nilawa ya kanika advertisement haka notice board jong ka balang de ki jingai ngo ki bangina lum haka nyo tarik kilong kumne na ki envelope sa ki bor balang bahalor repunyo hajar aspa laifu tungka envelope fonte yemani nyopunre hajar laispa arpu tungka envelope fontit khando balang nyopunre hajar tungka kijing aingo kija seng besibeje arpu hajar fraspa khandai pusan tungka kijing aingo Sunday school nyo hajar saup khandai tungka ki donation ka baningkong ka weinak sipho arpunre hajar ruspa tungka bat ka ba ar ka fontit khando balang 6,000 tungka kumta baro ki bangilayo banlum kalong arlak nyopunre hajar khandai pusau tungka hakani ka por nginyo ban lumno ikijing aingo ini kijing aingo ki bangin lum kalong namta ka fon taye mani hadiem ladap ban lumi kijing aingo an karpadi temen basan FM kharsentiu ban pen gentang yakini ki jing aingo
God adwai. Public pa jingi bahapning. Nyai ngoya me nama melong play what up the jingi snai. Melong mame ka jingker ku nagam tai jingi way pi way. Hakani kapor ku trying one rai kini jing ai ke maret. Ibalong ki jingker ku malate ka jingi ku try. Lai to pen kentang ki ku kra. Bagi nang man roy nang taka kam jami. Kerpang ku try takani ka si ai kam jami. Nang bakalong ka jing siu dep nakam ta ka jing te kini ka yingmane show contractor. Ablay to danang kerku krai ngi wepu ki shakri jami. Bangin ang laban ai shak kam jami ku kra. Pat to the shimti ku try ki jing jingi wepu. Bangin ang la ku try balong ki jing shai bagi sakhi nda ka kerteng jami. Kerku ku kra pendan kami halakasi. Bangin ang la ku try ban shakri yame. Kerku ye kani kapor ablay. Bangin sngau ye ka kubol mo shakri jami. Woman sasami ka kubol ka tien jame ku try. Itep ba me dane e ku krat ban kren apne jingi wepu. To kren ling mo shakri jame. Labangi ki shakri jame ku try ngi yosngau. Yalam ngi ajing shai ngi ku try. Baka tien jame ki shong sa. Hakiman sem jangi. Yalam me ka di kapor ka basa ku krat. Yai ti kteng Jisu. Amen. Kumlipat aswa bangin yo ban ngap bat skor ya ke jing shisha na ka tien ka jong blai inyo ban ya solang ka jirwai ka balais pa asan pusau bat lais pa asan bupra lais pa asan pusau bat lais pa asan bupra chilenter bat lunong pen iem ngas ngu suk ngam syam sngu ba ngasham sngu ba leng bajing e lenti bakiem u ya lamu keruda jing suk jong ka beneng bayai shlai Dei hangne bangayo amat ngatip bahangam kuslai rengkat bat Jisu kenran baru lai telik khot kan ruai ka balais pa san pusau bat lais pa san pulai Ilen terbat lunong pen im ngas ngau suk ngasem ngau ba leng bajing elen tiba kim uyalam uker uda Jong kap neng bayai shlei Dei hang ni bangayo mat Ngatiba ngam kuslai Rengkat ba Jisu kenrat Ngatiba ngam kuslai rengkat ba Jisu kenran lem tibun ki jeng ma bat lunong pen im ngayat tang mau Lok bashisha hap dengki eryong bunjai laki gejat batat kim kershan kamen sim rukas ngausliang dei mau uban lambantan hatu bandalaj shiliang dei mau
ban lambantan hadu bandalai shiliang shilenter jing embaropar okat no jing it bashlei jing jatai yang ukular hakayeng shong ne shatei hang ta ki janh ba pernai ba jing men Syakir taba tan yaka dengan yai riwai lenter bat ungan yai sa tan yaka dengan yai riwai lenter bat ungan ya Isa. Ki pastor ki balong kinong syarai ki baydon bat ngi hakane ka janmet. Kita membesan ki balong kinong syarai. Ki dukhot komiti balang ki para bangai baro sa season pan ngasim ya kane ka kabu ban ai kublai ya pi baro lang. Haga kateng ke batyang tam ke jong utrai jong yu Yesus Kris. Penpau ke jing ngau ya ke program komiti jong ke balang ru. Kebayai kan mau yang ya ke ban bu benta. Ban sam ya ke tien ke jong ublai. Ke balong ke badan kam ek ning kong yang ngau bakran. Bagan ngau tu ya ke jing krau jong ke tien ke jong ublai. Ngau yu ublai belon kat lambat ngah pedeng ko bon ke jing telot. Pedeng ko bon ki kam. Andai ulalai isnai ulah kerku ulah don rengkat. Ban yo ya kan kelat ban don kat lambat pi bat ngilang baro ban sam ya ka tien ka jong blai. Blai un kerku lang ban ka por ha ka bang yo ban sam ya ka tien ka jong blai. Ka phang pedeng ka bangakwa ban bu kum kan nong rim. Jong ka jinge thu khana ha kan ka janmet. Kalong na kitu ki benta ki bangalap yo ban pules dang. Henrengan sim baitang ya kawai ka benta. Kata kalong kasiti ka jong pol sekinong Filipi kalenong ka ban ningkong kadukot ka bar huwei. Ngan sim tang kini kentin ki baong kum ni. Namar yanga ban im kalong Kris. Namar yanga ban im kalong tang Kris. Kendiat kum kajing lam perang. Para bangai ngis ngau tu bakajing temu bakajing mut bajeliu. Jong apostol Paul habau ong bat tho ya kini kentien syakinong Filipi. Kalong bakum ubriu. Ubaladai bandulut baro khoj ki jingkarku. Kiba baha kiba kan saitam nautrai. Namar ki kam bat ki jingle jong u. Dan banu trai ulam map yau, ulale isnei yau, ulakar khu yau, daki eki babahatam. Bat ka jingkermen jong u, ha ka jingim jong u, ba unyo ban shong, bat lau trai jiunom habeneng. Kum tau ong, da ka baraikut, baka jingim ka jonga. Kamlong shu na kabenta ki jong kan ne ka perthai. Henry tang na kabenta u Kris. Ki parabangai ngis ngau thuro ba ularai kut ban im na kabenta u Kris. Bat ban yai du tang bat u Kris. Parabangai laya thuro bau apostol Paul wa tho ya kan ne ka shiti syakinong Filipi. Haka por ka baudon haka jing syaset bendi harum ka jinge thu khana ka ya thu ba ki prabangai haka balang ha Filipi
hadin bagi layo jingtip bau apostol Paul la kem yau bala set bendi yau harum daga sor karum ilapha yau wei nagi parabngai naga balang ha Filipi epa creditas banlek jingo yau Paul haying bendi rengkat usenyang ubaglayano senyang parabangai daga jing ai endau epa proditos ulapoi hanong ba rum lawang ba namar ka jing yai lenti ka ba jingai ula kempang upol ha ka jaka ba untho iki babon ki jing tho ula hapan sumar yau epa proditos tat hadu baunoyo e ka jing kia barhadin bau epa proditos layo e ka jing pen kia upol ula pha yau rengkat ka jing ai sngoba ka shiti jong u shakin nong Filipi bat ya ka shiti latip ya ka kum ka shiti jong ka jing kemen the epistle of joy iparabangai ngama ban mudur ubreu ubasyong haga ying bendi rengkat ki kendri pantho ya ka shiti shaki nong Filipi bat ban ong ya ka shiti baka de ka shiti of joy kala e than yang ni ki ba syong suk le se hagi babon ki jaga ki bagi syong nginom ban por ban tho ya ka shiti shaki parabungai ne ban long ka shiti ya ki wei ka e ban perkhat tang ba hau blei kam don ka boma ban long ong ka kitab Nehemia Prashipel namar ka jingkman utrai kalong ka bor jong pi the joy of the Lord is your strength kababut ngis ngau tho ba hau pol bala ai tilot yele de hau blei hapreng ka jingkman don ka bomla ban long ban tho ye ka shiti sha kinong Filipi ka shiti jong ka jingkmen hapdeng ikenjeri haying bendi iparbangai ban hamsuk bangin yo ban ya perkhat ngan persang ban bu yaki hagi sauteli ki mat kamat ka baningkong kato katne syapang ka jingim jong unong tho u apostol Paul u balalong sisin usol jong ka Tarsos kapaar katu katne ki breu ki balaya kendu ki balaya Syam ki balaya mat yau Chris haga jingim jongki kapalai ka jingya kendu ka jingya Syam bar ka jingmat jongi simet yau trai Jisu haga jingim jongi kapasau ka jing temu bat ka phang pedang haka jing im jongi kalong omshu bat ka ne ka perthei ne na ka benta ka ne ka perthei henrei bat u Chris tang na ka benta u Chris iparbangai ngin poy haka benta ka baningkong kato ka ne syapang ka jing im jong unong tho u apostol Paul u balalong sisin usol jong ka Tarsas barong itip ba lakha yau Paul haka nongba Tarsos haka tu ka por kitip bagadeka city of education city of university ka nongba jong ka pule khadangle ka nongba jong ki university barong lakha yau Paul hagisnem san edi Tarsos Sicilia ka himarum ka bangitip menda ka Turki la pensan penrang ma yau Paul haka nyam jiu hauta unong hikai ubakrautam ubangitip ha ugamelial u expert ban hikai ya ka nyam tenrai jong ki jiu laong ba upol
Ulah di way na ki erang shitnyam jiu. Ngalak banong hagan ka juk menta ki shitnyam Bajrang Dal jongka Hindu nationalist. Ngalak banong bagi shitnyam Muslim ISIS bat kiway. Upol ru wan na kata ka background shitnyam jiu. Balaong ka ka bala upol ulale haka jing im jong u. Haka por ba ulong usol jong ka Tarsos. Ka ba ulale laong ba uladon bentaru buat haka ba len thamau yo teman pesan Stefan. Bat mbetang kata uladon bentah haki babun ki kam bante ban kum ya ki Kristen haki tu ki por ikam ki apostol ya kalnong baar puar dokhat pasau ka ongkum ni bat nga ubala pensitom beng ya kane galanti hadu ka jingyam da ka bakum bat da ka ba aino shaying bendi ya ki briu shenrang bat kentei. Kini boleh orang syuk bah kam apostol nyau san bupra. Berkilaya shopno ya u shabar kata kasnong ya u Stefan. Berkilaya len temau ya u. Kita kinong plate kila bukno ya lagi jan. Hakajat jong weu samla ubakat deng usol. Asyai kedar bau sol. Uladon bentah hakabalen temau ya u temen pesan Stefan. La persyang ban tek ban khom ban pen sajaya ke bangait. Habang pulai syapang ka jinglong jing im jong usol jong ka Tarsos. Kapan kan mau yang ke bangait yu Graham Stein. Hausnya ka kendai spa kendai pendai Odisha. Hakaba mau u Philip pat Timothy kis kon ki barit ke jong u. La sya thang haga kali. Hageta ka seng ka ba hot ka Bajrang Dal. U nom melam jong ka u darasing. Ngis ngau tho ba upol uwan na katang ka jinglong ban pensitom ya ki Kristen ki bangai hau Yesus Kristus kai ikan mau biang upol hadin bablayo ya ka jingtho ka permission na longdo ban lek Damaskus ban te ban khum ya ki Kristen ha Damaskus ka ka bablay kendu ka encounter ba utrai jong Yesus Kristus halenti Damaskus. Lawang bakaraban ka jing teng shine na breng. Bat lapin matla yagi khamat ki jong u sol jong ka Tarsos. U sol jong ka Tarsos. Us ngau thu shai. Bahang ne ka jing im jong ka lakut. Bar ka jing jenjar jong ka dujok kan ap yanga. Kat hadu bah ka jing kiu bat hakajing syapting wong kumno atrai ka memon yang aban le ban surrender namar ban skauto ban face ya ka jing jenjar ya ka dujok ya ka jing matla kam long ka besuk kabha bangan surrender rai ka memon yang aban le. Lepas kau tenak kelong bah, upol usol jong Tarsos hadin ba ulah surrender yala de, hau try jong Yesus Kristus, utrai ulah pen ilenti, yau sol jong Tarsos, banlek ya kendu yau wei nak reuniam, u Ananias kenang ba unyo pekpat nak jing matla jong u. Bandau lai kendu yau Ananias, u Ananias ulah pen pekpat ya ki kemat ke jong. Naka jing dum syaka jing syai. Naka jing jenjar syaka jing keman. Naka dujok syaka paradise. Uei ubom keman. Uei ubom keman. Ipa berangit nang tang isu tenat bahai upol. Haka jing lenti jong ubat ujisu. Usyam tangga jing keman sudah. Usyam tangka bor sudah, usyam tangka jing selur sudah, usyam tangka jing suk sudah, baniat baru Kris, wadah pedeng kijing ya.
Kai ka bau pol, jo kerdo ka babha. Namar bagak tienu blay ka krensyai. Ba utrai berkajing ai jong u kadap biang yame. Ar Korean ar kendai gong. Teu la ong hanga kajing ai jonga kadap biang yame. Namar la penjanai ya ka bor jong me hakajing telat. Beriu hapdeng ki jing du jing kemen. Hapdeng ki pop jing penyap. Jing pensitom ki Kristen. Penban utrai ulalong ka jing ai yau. Utrai ulalong ka bor yau hapdeng ki jing telat. Kenu blay ke syu. Ba Paul udap tang da ka jing kemen sudah. Bad ka jing man yoro yau utrai hagi por baro. Filipi lai pra kaong hoi sisa keng barngan nyau ya ki baro kilong ka jing du na ka benta ka jing bha kortam ka jing tipu kris Jisu ubau trai jonga na ka benta jong u ngala du no ya ki baro barngan nyau senrum ya ki kenang bangan yo kris ubreu ubalamat ya ka jing panim Ubreu ubalamat pat ia ka jing kemen, ubreu bayo ipat ia ka beneng ka jing suk. Wong keno ka pertei. Nganyu senrum lut ia ki baro bangan yo Kris ka jing im jonga. Adi ka serendar. Met bat mensim. Mat ubleu lale isnei ladon kat bat u ban pendap ya utang da ka jing kemen sudah wat apa deng ikan jerinar. Wat apa deng jing piangca ka jing shitom. Apa yang jing kerdu, hai bang sang jing sak beng, jing sak bentiu beng, jing sak syok beng. Pen banu trai ulah pendap ya daga jing kemen. Baru orang kumnu ka Filipi sau. To pinya kemen no hau trai halagasgi. De nga ong pat to ya kemen. Filipi laiwei haka bawai no ko perbengai jonga. To pin kemen no hau trai. Iwei Thessaloni san kan riu. To pin kemen halagasngi. Ajing kemen kepadap kerhai haka jing im jong u hadin baula ai tilut yala dia hau Yesus Kristus. Mat ka basngau tana ka jong pol kalong yo isu ya gi haka ni ka perthei hendai tang na ka bantaban im na ka bantau Kristus. Bat ban yo iru ya ka beneng. Kabalong unio ya ka pansngat ka jing im bom jikut. Ar Korin sanpra deng ngis ngau slur keng ban ngis ngau bha ban lekno na ka negamet ban yo shongne badutrai. Ban yo shongne badutrai. Hau ka jing yap kalong ka jing mentoy kalong ka profit kalong ka jing suk bom jikut. Ipada bengai kebentang ke baar. Katu kan ni. Ibreu ki belaya kendu. Ki belaya syam. Bar ki belamahat. Yau Kris haka jing im jongki. Nalor apostol Paul. Ubelaya kendu. Ubelaya syam. Belamahat. Ya ka jing ijba. Kabahau trai jongi u Yesus Kris. Don ki wei ki wiru ki breu ki bakrau ki palamahat ya ka jing iba ka jong blai. Usim David ude wei na ki sim ki bakrau jong ki Israel ki bak ulayo mat ya ka jing ka jong blai kat hadu baun ong to ya lam bato betin ya nga naga benta ka kerteng jong meh. To ya lam, bato betin ya nga. Mdei naga benta ka perthei. Mdei naga benta ki jingkwa jonga. Henry naga benta ka kerteng jong me ublei jonga. Iparbangi ki tip house im David. Ki pop, ki baulale, ki babon haka jing im jong u. Ulamad ika jing janjar nadu dang kena sama. Bapli usama ubadang lung. Na kajaka ablang bantem duitara haka yings im baru sol bat
bansha be thong haus imsol ban penyap namar ba ula bishni yo David kamdei ke besuk hagapor badang samlalung kat kisipai ki perton kijong imsol ban be thong yau ban penyap yau ban sum yau kamlong ke besuk usamla badang lung bapli ulah ban pet nagawe ke jaka syakawe ke jaka ulah ban ri hagi krem ulah ban du bam dagi bun bun sngi mdei tangkata ukon ba bhabriu jong u Absalom u bakhlan bakrau ba isong blay pen ban ulalong nong shun yau ulapan perri nalau kun u Absalom banri haklau habetam hakisngi kijing long taman ban mat ya kijing hakajing im jong u mdei tanggata nalor ke ke bau blay uladon rengkat bat u haklau habetap hakijing hakijing jenjar hakitma ulale rusa kawe ke kam kapop penyap ya u Yuria ulok jong kabat syabah tangna ka banta ban penhun ya ka jingkwa brai jong u ban syim ya ka bet syabah bukan long kat tengah jong u ubreu ujong ublay ublayo omat cibun kijing don rengkat kijing le isnei kijing kerku kijong ublay pen ban ulale ya ka pop ha ka jing im jong u bat ka ka jing tenju ya u ka long namar ka pop ka baulale namar ki kam ki baulale uladai ban mat ya ki jing uladai ban mat ya ki jing jenjar ya ka jing pisah ha ka mensim ka jong u namar ka pop ka baulale namar usngau tho ba unnom yo map sho ya ki pop ki jong u ka jing im jong u ka long tang lano ba undu no ka jing long sim ban mat ki jing jenjar ban mat ka dujok hakabakum kata kapor habau pai shaublay daka donut baro daka bor baro daka jingmut baro ublay ulamap yau ula pen im yau nyau shu yaki pop jong u ula kerku yau na ka jing snausi sha ka jing kemen na ka jing jenjar ka jing pisah ka mensim myot ya myodem sya ka jing suk jai nama lamap no ya ki pop ibabon ki jong u ka basnotanat ka long ba usim David hakasam ka ba chispa khan riu dekot ka balai ba sau ba pra ba khanai ba khat ar khat sau ong kum ni Ijing kum ka jing yap kila kelain saudong yanga. Ijing shitom ka jing tep kila bat yanga. Ngala shem ka jenjar ber ka jing kuslai. Hang ta ngala khot kerpat ya ka kerteng utrai. Atrai nga kerpat ya me. To pelat ya ka mensim jonga. Naba mela pelat ya ka mensim jonga. Na ka jing yap. Ya ki khmat jonga na ki umat. Badi kijat jonga naga bater siang ngan yaj hakamat utrai hakari kibaim ngan ayu ha utrai namar kejing le bha jong ubaro yanga yala kejing kular ngan pendep ha utrai hakamat upai ba jong u baro kain apdeng kejing ling a kejing pisa kejing khom jong kejing yap ki blaker saudong yau pen baru utrai ulap pelaj yau Nakata daw ngalakular bangan pendep kenya ki ki baba naga bentau try hakmat jong ki pajba kabasngutunan hakasam kabasan puwei khat ar bat khat lai wong tuai pat hanga ya kajing kemen kajing peniem jong me batu kersan yanga da ka mensim ka bakluj endakum tangan hikai ya kalenti jong me hakin nong palat bat iki bapop en pen kelas syame Ubreu ubala no ia ka jing sok. Ubreu ubala no ia ka jing keman. Habapan na ublay ban ai hau ia ka jing keman. Ai hanga trai ia ka jing keman ka jing peniem. Ndai bakan kut no tangkat ta. Ndai bangan ya thu lem hagi wei.
Siapang ka jing pen im jong me. Siapang ka jing pen thamai jong me. Ba kiru kin lai na ka jing shirkai jong ka pop bat ka dujok ha ka jing im jong ki. Sam lai huai lai nama melong mau siang jonga bat ka kut jonga namar kata na ka benta ka kerteng jong me. To yalam yanga. Yalam bat betin yanga. Mdei shu na ka benta jonga. Mdei shu na ka benta jong jing kwa jong ka ni ka perthei. Handai na ka benta ka kerteng jong me ong us im David. Breu belmat. Ya ka jing penim. Ya ka jing sup. Bat ya ka jing kermen. Ka jing im bom jukut. Mdon shu. Da ka wei ban le. Tang na ka benta ka kerteng ublai kain. Di para bangit Sengautan ya ka wei ka long kmi. Ka wei ka kan thai ka Mary Magdalene. Habang perkhat ya ka Mary Magdalene ya ka jing i jong ka ya u Jisu kan shabaudon kadon hangta. Ngathai ka mau bah ya ka Mary Magdalene. Away na ka briu ka bapop ka baklim. Ka ba shisen ka sngi ha ka jing shisha ka le ban shalen thamau ha ki lengdo bat ki Farisi. Ndai utrai Jisu ula map ya ka bar ula pen im ya ka. Ndai tang kata nyau teli ki ksoi ki ba shong tenrai permanen ha ka jing im jong ka. U Jisu ula bekno nyau teli ki ksoi naga Mary Magdalene. Tapi gua ban tep kan naga tien ka jong play phila ban pule. Naga Gospel jong Marcos kanong ka bakhan reu kadot khok ka bakhan dai ka baong ula pau nong kong ha ka Mary kanong Magdalene. Naga ba ula bekno yakin nyau teli ki ksoi. Mdai tang kata ula pen empat ya Lazarus ubadai shipra hapdeng kijing sausi ba kijing huslai. Ka breu ka baloi omat. Na ka jing shalen thamau. Na ka jing shong sui ha ka jing perkhat ha ka jing im ka jongka. Bandu no ya Lazarus. Utrai Jisu ulale isnei ya ka. Bat ka la kamen ya. Baka sengau tu baka jing im jongka kam long shu na ka benta ka Mary Magdalene. Kalong baitang na ka benta Chris. Isutan ka Mary Magdalene. Bah ba Jisu. Uya kendu ya ka na ka por ngathai ke piken mau bah. Apa wan ban pej ya ka Mary ka Martha. Lawang ba ka syong hakajat jong Jisu. Ban sngap ya ka ai ka prai Jisu uhikai. Habau Jisu wan ban bam ja. Hakawai ni ka ying jong senran. Kawan rai ka debi ala besar ka jing slek ka ba ubi panat. Ka barem panat. Ban pen slek ye ke jahat ke jong Jisu. Habau Jisu sya sanar pna bat ban yalam ya u shalom kalbari. Kani nadin ka bat ya Jisu. Bandon halum kalbari. Ban yo iu trai bau syayap naga benta jongka. Habala tep yo Jisu. Kadon haulum jing tep berangkat ki perlok kentai bandon bat u Jisu. Habau Jisu shwa ka jing mi phat kane dang step bat ki perlok kentai. Kelawan rengkat ki jing ubi daga jing temu ban penslek ya kamet ka jong Jisu. Ka breu ka beloy amat. Ya ka jing penim nau trai Jisu. Ka breu ka beloy amat. Ya ka jing suk na ka jing penwit pen kelumar jong kini ki ksoi ki besyong haka. Breu ka beloy amat. Ya ka jing lek bahayu Lazarus. Don shu haka. Ukris batang ukris. Halung kalbari hang tangan don. Hajing tep hang tangan don. Menstep shua ka jing mipat hang tangan don. Namar bangla ya me ko rat. Perthai kamlong shu yanga. Tang ukris bat ya ukris kain.
Ipermengit nasuntanat ban pule ya kawai ka testimoni kajing plasya mensim jong ki arngut ki sijur ki basyong hang ti hapo Durban, Cape Town, Johannesburg, hapo South Africa. Ka Pranisha kabadi ka samla Hindu ngamti playo ban sngam nem ka jing plasya mensim jongka. Bot usyahid Abdul ubadai usamla Muslim. Kajing itu kana kajing plasya mensim jong ka Pranisha kaya tu ba hagapor bakadang long samla kena kasak bat kini kipahang tia Durban hapo South Africa. Kadi ka kena ka banado dang rit ka i bantip yo blay ubashisha. Hoy kadi ka Hindu tenrei ka 4 hun. Kakwa bantip uei ublay ubashisha. Long ba ka jing long kena jong ka kali high school missionary. Hang ti hapo Durban bala syai penduai ya ka jing duai jong utrai abong ko pa jong yu bah menang. Balong bah kajing im jong ka wat ha kajing le nyam Hindu kaskutenat ban penkut da kini kajing hikai ki jing duai jing hikai duai jong trai jong Yesus Kristus. Anda kala kham samla hakapor bakadang dai ban yitho yak eksamen ikenja borg soit ilakta ya kajing perkhat jong ka bat ya jing ko jing khya jong ka kamlong ban thia kamlong ban pulekot hakadur jong seu bayong the black dogs bala penwit hakajing im jong ka hakajing mut jong ka ikabi jong ka kila persyang ban khot ya ki Hindu ban be ya ki soit don bala ikami ki pa hakajing bomla kila khot no ya wei na ki pastor basyong marjan ban benduai na ka banda jong ka apa pastor lawan banduai la be no ya ni soit bat kalayo ban suk Iem kajing iem ka bakot ka bakya ban pendep i kajing puli ka jongka. Hakajing ya lenti jongka. Kelapoi ban namar kajing ya i samla batu new way samla Muslim bagateng usyahid Abdul ukna ubad di drugs ubatu balute tenrei kangat ya kaban ya syongka. Nama kajing ya jongki bar uniu Syahid Abdul. Long balap kalale persya iki kimi pa bar kaya tho hakan yam Muslim. Balak bentla kerteng no ya ka syaka Syaira Abdul. Hadin bakalalong Muslim uktau jongka ulai daga kot ba daga kot koran ngamot banong daga koran ka kot Muslim ka koran hakakin parang. Apakah pule ya kan ka koran kalap ya ka kertang Jisu haka koran. Kapan kan mau ya ka ka bau pastor uan ban be ya uksoi haka kertang jong Jisu. Kala nang nasus kuin kala nang excited ban tip syapang niu Jisu. Apakah syong hayeng ka sutenat pantem ya ki jing ruai Hillsong leng bagi CD player. Balong sutenat ruban khap ia kijing tho naga Bible bat banta haka kamera duai jong Syahid Abdul kamera duai Muslim bandem khostiu haka shlia kata baro saudong ka kamera ya kani kamera duai jong Syahid Abdul Muslim lawang bang namar kijing pom don kam ton cam kila di ban mi no na Durban ban le sa Johannesburg ban yo belas ngi Johannesburg South Africa. Ndakla syong Johannesburg. Uniu Syahid unang kerni syusyu kajing di drugs. Bat don teng-teng haba pa. Ban ai pisau na kabenta ban thet jing thet. Kiwi ki kam de ban pendap. Laong ba usula thok suthak ya ka. Bat kala im kajing jenjar. Kumta kaya ine banwat yautrai Jisu hakajing im kajongka nakapor sikapor. Lawang ba uniu Syahid Abdul layok kam hapo Johannesburg. Lalong siya kajing kemen Henry
kajing kerni jong kajing di drugs kalang penjenjar sibun ya kajing katukan nepor la di banduk no ya kam namar itrai company ki bai kam kim la sha ya namar kajing di drugs bar kajing tu jong bapli ka ima preng kajing jenjar kat sabapai ha kajing im jong ka kamat sibun kajing ulok uba im hau drugs ha kajing tu ha kajing lute henrei kam kenria banwat yu kris ha kajing im jong ka balong bau tai jisu na kapor usai wan ban pau haka hisin ha kapor ka bos dang syong ha ka kamera ha kitail sa ka kenro ka pau ka dur ka jong jisu bau kren ya ka keliau ka ong balai trai mem pau yang anu dang rit me pau yang aman tangan dalak ham he kong ngala pau ya pi na du bapi dang rit dusnam apa pilih school missionary pi duai ka jong duai trai pi ong ko pa jong yu bah meneng pila itu yang nadu dang dusnam long bau niu syahid lo persangkat bala bankiar na kene kajing di drugs sendiri ku mubriu umla ilahaban mi biang na Cape Town na po Johannesburg banwan no sa Cape Town sa Jan Durban ban wan belaski no syata syabau mi na po Johannesburg ula raikot ban ong nda poi ha Cape Town ngan nom di drugs syu ngan yele sitom kat bala bangan nom di dok syu ban ngan nom nong kajing jenjar ya kan lok jonga ilami na Johannesburg hosnam arjar khandai bat poi sek Cape Town bagai kajing kerku ka jong blai ulak kerku balayo ya ka khulung ka babhabriu ka bakerteng kalia kalau siya kajing kemen ya kajing ngasam jong syahid bat jong ka pranisha Dapoi Cape Town ula persangkat bala banom trek syu yo drugs. But namar ba umdon kam don jam uhaban ap khon bej menski ka pranisha ka haban litri da karel jingai kumbas kenta arkenta. Uhaban ap khon menski. Enda kawan pai na jing trai ulungot ya ka jinglong jong ka pranisha karwai ka kemen wong kum no pa kemen ngau lok jong pangam don kam patri marwei teng imat jing kabam ban bam yim yo ong ngamat yu jisu ha ka jing im jonga adon ko por bakas nap ya ka jing elap jong wei pastor na USA kata kanang pen betai syu lanang pen plu syu ya ka mensem jong ka pranisha ban pai syau jisu ban im bat u jisu Berkabasutunan kalong bahu syahid haka performance ni haka perjang ban lek ban duai haka kamera duai muslim wong ngajenjar ngada dem khosiu tengah yo i kenya ka yo bleu muslim jendre ngada kmet ka kmat phai syaturu jing tho bible phai syaturu jing tho bible phai syaturu jing tho bible bat chisin kum phai haka we ka jing tho kabala kta yo ban tip bau jisu ulong unong penim ban penim yagi bapop ban pelaj nak jing long brau haka pop haka jing min basniu men sem jong u kala plu plang de tang uni kai u blai u bajisha u ban pelaj yanga na uniu drugs u bangala kwa ban ino ndau lek ban thia ya ka khun hajing thia u lek ban press ya ka CD player kabaga pranisha ka sutunat bantem don bok ba hapok ka CD player kadal don pa ka jingruai Hillsong kalau ba labu lupa ka pranisha usu press kum tu kami ka jingruai Hillsong kabas ngau tenan ka keren supang ka jing im jong u ban kelam bamut ban pangai syau jisu ka mensim jong u ka plu bat ulayam marwe wala ka taru namar bau de muslim erang wangam kaditang ka jinglong emotion jonga Hagawi kesni kalia ka kun jong ka basai smart pan lejing sang bat ka kemi ka juong yu pa papa pin lejing sang bat ngi menta ong ngam lejing sang ngan duai ho blame muslim jong kadon chisin bakani ka kun borobor man lejing sang ka ban ong yu pa pin lejing sang ne am papa hukum ong hoi hakata ka jing ong hoi jong u
pan kla kum ru ka khun ka bo e kwa ulet ka jing sang Maria poi hajing khang haying mane wongas ngau bangarung habeneng ibriu ki welcome yanga rangkat ka jing pho samrki snap ya ka jing ruai snap ya ka music snap ya pe ya ka khmat jong ki parbangai ta po ka ying mane ngayo ye ki angel shong rung jar ban shong hadin du da shong hadin du upastor bakren ya kata ka jingkren wong thik kumba katu ka torchlight ka ba phai be changa ban kan sepang ka jing im jonga kap muslim jong ka plu ula kwa ban IT no hakata ka sngi handai namar ba udai muslim erang wong ngam dei ban IT ulwan siyeng naga por ka tin jong blai ka ta ka lok ka bariu blai haga bakut ula pen ko ngu yala de ban phai show blai namar ulong tang mau ka jing phan em ka jing suk ka jing kermen barulah abad is ndon new drugs barulah pun new pastor banong pastor bu ngina ban baptis yang pastor la bu ikas ban baptis hadin shit yo upon biang pastor yo syahid banong syahid nganom mai akat tugas ngi ngan hapan pen kandia no aga biga tarik bagata tarik kadega pratarik jong benai jun arajar khatsan ulungo kumno pastor utip ikas ngi khanga jonga pratarik benai jun kadega ngi khanga jonga upon jo pastor nai bitip ika pratarik jong jun haka kalendar jonga tangga diga tarik ke bangalai kadega jing mayan jing yalam ka jong blai biam hau blai barong try kasngi kha jonga ngam dei shu usyahid ubarim pen baptis yanga daga bor jong me ngan long usyahid ubatmai naga bentaga kerteng jong me bas ngau tenat kelong wong syahid haga tin muslim kamun martyr ban im martyr naga bentau blai muslim Allah woi kakmiu panjonga kila kerteng yanga ban long martyr naga bentau Allah mentangan long martyr naga bentau Jesus Christ hajing flasyam ben sem ka jongo oh ki yam bar ongut lapen baptis yau balong bau la phone ya kami bar pa banong mei bat pa wat ngau ngalah le ban long Kristen no kami bar pa kila tim kila tlah yau daga sur ka bajam uong mei papa utrai jong yu Jesus Christ ya theu ya ka jing tim jing tlah jong pi un map ya pi ngarungan map ya pi ubu no ka phone udwai ho try Jisu barong try to kren haka kami pajonga baginom kinom kos yanga kinom tim kinom try yanga tang hadin sitio kakmi bul kupagi phone syahid kumbau try jong piu ba mahap ngirung ilam mahap ya pi oh kalalong ka jing kemen yau syahid bat ya ka pranisha kilalong sisa ki breu ki jong blai bakila plasya mensim banong tang Chris batang Chris ken dan syo nang jing long mrau how drugs hakatu hakaluti jing long mrau haki bor ki jong ki sut ki krai utrai ula plaj yangi ula ai kerku kerhai yangi yim don isyu tang badu Chris ken baga basunat ke baki ohong yim ting syu ka jing yap baros kata tingi ki hindung sa tingi ka jing yap yim ting syu namar ba ada ngiyap ngi kan du bar uniu jisu ubangi la kan du haka jing im jing barban syong suk lengrat lambadu ipal mengit kita kilong ke jing kan du ki breu ke jong blai haka jing kan du jong ki wat try jisu kum kini ki breu blai kan du ye kan ke jing syam ke jing kan du jing pi is ngau tho ba plang ka perthei hanga kam don chingbot thang baru try kain kan long shisha ka jing suk bat ka jing kemen ipal mengit ke bentang ke balai Jing kan do baka jing syam baka jing mat jongi simat yau try Jisu haka jing im jongi ngatrai baro nangi uwei pakawei ki barit ni ki bahe ni ki basan ngatrai nginom la alaj bangilai kan do halaka jong ka jing syam jongi yau try jongi Jisu Christ la kalong yang ngaru la kalong ya piru bangi tip sai badileng baka jing baha ka jong u bangilong kum ni kum bangilong Hapreng ke jing snausi ke jing kuslai
kijing no mensim kijing pai donut wang tawan hanga pi baro ki bathaj pada bakia ka jingkit dengan penjam ya pi habang idon apa kijing ngausi kijing huslai ngim don kijing suk ka jing im jongi wang ya ka jing suk nga ino api ya ka jing suk jonga nga ai api om kum ba ka perthei ka ai nga ai mangapi wat ki huslai ha ka donut jong pi thau diu bleu jongi habang ida na preng jing sitom jing papang giba teng doktor ula atlatin la nang yo ne em jing pen khia raji suang la pen khia ya me thau long trai jung yu Jesus Christ gipa preng aga jing em jong ikum ki bangai ye kendu bon ki ai don teng ye kendu ka nya pa ya pra hai ngasem marjan marpa hande ya bangai pai shau Jesus ubalong unong pen yesuk ipoy ka jinge suk ka jinge kemen ka jinge pu samreki namangi don yo blai jongi ubah penesuk naga benta jongi kan ipai ba ka jing em jongi iwe pai we hap ka jing duk ka jing kerdu teng ngim biang ka kamai ka ji ende bangi pai show blai iba bon ulale isnai ulale apply yang ni pahu pahai hap ka jing kerdu ipra bangai da bangi don apeng jing rengtang apring ki pop ki bangile ha ka jing im jong i utrai ji suong wat men bangi lalong upol wong wat men bangi lalong ki bayap da jing rengkang jong i ula pen im yang i lembat u keng abdon ki bor jong ka jing dum jong ki sut ki krai ki bate ha ka jing im ha ka kwat ka kya ka jong i ha bangi pai shau ulong ka jubab ya ka jing im jong i ngatrai barok ngimat ya kata abang idon apeng jing do jingremen ulong ka jingkermen nurwai syam sim asan spa arpsan ka khot baning gong la nyau ki klur la nyau syap ka pop jonga ka tam ka jingis nei jing map ublei kat kine ka pendam keng barbangai kum ki briu ki jong ublei imat hala ka jong ka jing mat ka jing syam ka jongi ya ka jing pen im ya ka jing map ya ka jing kerku ka bahau trai jisu keng kat ini ke jing kerku ki bau trai la kerku yang ni dang don su da ka wei pat bangin ong trai ngan im na ka benta kan ka pertai ni na ka benta jong meu balale isnei yang a ngau tenat nong roi shaman sim su tho ka jing long pop jing long tiet ten rei dei tang jing isnei ka jong blai khen ka bala pendam bat ban yo pat ya ka jing kman ya ka jing suk bat ban yo yi ya ka paradise ya ka benang kabasuk kabai temem sani dangkren naga siu blai berada jiung yo i hari ni thu pau ya ka beneng basuk ka bakmen jiunam ka benda ka basau ka jing temu ba ka phang pedeng ha ka jing im jongi ka long om shu bat ka perthei ne na ka benta ka perthei henrei bat u kris tang na ka benta u kris ki para bangai ngis ngau tho habang iman ki jingker khu ki bau blai ula ker khu yang i ngis ngau tho bangem don ka wei pat ka thong ha ka jing im jong i hendai ban penlong ya ka jing im jong i na ka bentau kris ban nyai ru badu kris namar habaya bad u ngim khu slai e ru habang itrei na ka benta jong u ngim khu slai e ru bad bang nio ya ka jing yo nong habneng endang lalai no nak adika perthai. Iprabngai ngas ngawan ong bakanika benda ka basau ka kren yang i paniat hulam hakiwei. Ya ka khubor ka jing pendiem ka banau trai jisu kain. Banle batrei yagi ai ki baro kum batrei hakmat utrai kain om haki briu ong kolosai lai arulai. Bangin long kamlu sinjong ka perthai kain. Ong ka gospel ka jong Matius arpo pra pipilong kamlu jong ka pertai Matius san khatlai
พี่ลองกับลูจงกับประเทศบันลองกินน้องเป็นสุกยิ่งมันกับประเทศกับไปอย่าบิชนี่กับไปอย่าปีหุ่นกับไปอย่าเนื้อกับไปอย่านายกับไปอย่าไปกับไปอย่าพระเลยฮะบาพระยกยิสุบันลองกับยิงยิสุกับเรื่องอุบเลยบันอุบริววางรู้บาอุบริวอุนลองเป็นสุกกันกัดกุมกัชที่กจงปอลกับอาร์สกินองโคเรียนสันขัดพลากองเด็กเอบารอกิลองนาอุบเลยบาปเนสุกยางี้ฮาลาเดดาวคริสยิสุบารุบลายที่อย่างงี้ยากระจิงเป็นไตรกระจิงเป็นเนสุกเงินลองกินองเป็นเนสุกกันที่พระบังเอิญบันอียากิไว้บันชักรียากิไว้ไฟยิสุวันนักเด็กประเทศนักจิงลงซีมหาบันยังคุณซีมฮิอาร์กับประเทศบันชักรีอย่างงี้บาอุอีอย่างงี้บันเป็นเอี่ยมอย่างงี้นักป๊อปหาตรงนี้มีน้ำลองกระจิงอียากิไว้อุทายยิสุองngelawan ban syakri om ban syakri atau nginum syakri ya kiwai ki para pengen ngi mau bah baga gospel cuma Matius arsan sapuar sapulai sapusan ka baong abangat ngan pai bam yanga abangat sliang pai di yanga abangat lengkoi pai jan yam yanga abangat nungwai pai ing basan yam yanga habang apang pisuman yam yanga kajing keli kelong kum ki bangai ki bamat ya kajing pen im hutrai jisu ki bamat ya kajing pen khia ka bahu jisu kris ki bamat ya kajing lai isne ki jong trai nin long ken kajing ker khu ya ki wei ma ban long nong yalap baro ma ban long evangelist baro ma ban long mo teman pesan baro ki don hal jong ki sap ki bau blai la ai bangin im naga bentau kris ken banlong ibayay ne ibayay siya ibadab daga jing ej banom ainong daga basniw ya basniw kada ka juk banta sikantin te sipaw kantin ndai ban ainong daga babha ya basniw badang im naga bantau kris ngin le ken naga bantau kris not by words ndai daga tin ni daga kam ka jing im oh ngilong tang kinong pa papling babun ki dalam tlat ndingin duwai bau blai ai boring ye badang try ai boring ye bangin im naga benta ka kerdeng ka jong me ngin long ka jing shai ya ki wei ken ong Matius san kat sau pi long ka jing shai ya ka persei nga syap ting bayok ngin long ka jing dom mi ki wei kadang im nom tau Kristo ngin long ka jing shai naga benta ki wei bangin long ka jing ker khu naga benta ki wei bangin ya thulam ha ki wei Yesus Kristus bangin kedi kan that ki wei naga jing sniu jong ka pop jing pen shoy ban ban phai pat show blay kini amat pat ka jing sok ka jing im jong i para bangai na ta ka hau ngasum dong baga thong jong i ka jing im jong i ka long ban nyaj bat ukris naga ban tau kris bat ban long ru ka jing ker khu naga ban tau kris kain Iparbanget ban ban kut no ikajing kran is ngau tho bau blai ulakta yo apostol Paul naga jinglong shit nyam jiu ban du no ikajing ker khu kijong blai ulak ker khu yo bat ulapan impat yo David sim bakhau jung Israel wala bon ki pop ni namar bau blai u e yo lapan im yo bat hei ke boong to yalam bat betin yang naga benta ka keteng jong me ka pranisya baru syahid breu ki pamati ke jing drugs bor jung stoi ki krai ki soitan pop jing dom lai la lep plai ki bat bagi ong ngin him naga benta ukres Mari Magdalene ke breu ke balai omat ke jing pen im ai naga jing yap shika jing em naga jing do jing kerman shika jing kerman nagi jing sate shakum magi bor jung ki sot ki krai shika jing lai loi bom ju kot haka bakot hangno tang naga bandau kris kain para pengai haka jing em jong ngi lamat si bon ki jing kerku la kalong menin mencis ngi hapor bengidang red por ki jing ya ayung nginong
yang terakhir pensai bor yang ikheng bangin iem naga benta ka keteng jong me apreng jing telot unong rai shaman siam hakan ngirwai KHB sispa prapusau basan uang kumni ki umat ngausi ki mlasiu ka ik ba ulasya ngan ai yalade wat kentai tanggata bangala rai ka ik ba male am tajunga milasya na ka benta junga ngamla siu kelyang thang ba ka we ngai ngan ai yalade kheng ka jing im jonga na ka benta ka keteng jong me namar yanga ban iem kalong Kris ublay na ka benta ka buram jungu amen. Ngapoi siya ka benta ka bakut pan penuai no ka jing syakri jongi ya kanika janmin ngongo bo blay ula isnay ula donan kat lembat ngin adu bastang adu bakut jongi jing syakri ngai skam bo blay ker khu eki baro ki bagi pendap hakane ka janmin in penuai no ya kanika jing syakri jongi ya kanika janmin da ka bagi solang ka jing ruai ka ba ndus pa khat phra ai bangan kham i yau jisu ai ngan yalap kerteng jongu namar jing im bapla buyap yapri namar jonga tang syapang ujisu ai ngan yairwai halakarta jing siuspa bom jukut yanga hadin balade bandwai kan jing ruai ngan kerpati pastor Pimolong ba in plaj ka jing kerku penwai andus pa khatpra Ai bangan kam it you Jesu ai ngan yala kurteng jong u namar jing pen imba pula buyap yap li namar jonga tang syapang ujisu tang syapang ujisu ai ngan yairwai halakurta jing sius babom jukut yanga jing long baba jisu ban be man ba ko jong uru ban le able ya rab ma me yanga ngan laban ya lenti ding na tang syapang ujisu tang syapang ujisu ai ngan yairwai halakarta jing sius babom jukut yanga ngene wai nyai ngo yame ablai leng bahasa kapor abang gidon hakan ga yeng ga bakantang jame banya seng yi ga kerteng jame Iskau yang mereka kontak ke melekarku, jika di kapor jangan jeng mani, nadu ke basang bat hadu ke di kapor, jika bangin siok bat penuai, bat kumjul nak mereka kubur nak usyakri jeng mereka bat pinkan mau yang ini, kami khot yang ini ke kontak, bangin nak mereka jeng mereka, melasi uspa yang ini dak dorba kesnam ke jeng mereka, bat ilong ruki khon ke jeng mereka, bat mereka aru yang ini bangin syakri yang mereka, kan bangin le yang kamu ke jeng mereka, ya rab bangin ke kubur kontak, kan penlong yang ini bangin genyet ilah dia. Mangilong ki jong me, ngilong ki khon ki jong me. Bat ai namar kata ru, bangin nagam taka buram ki jong me. Bat ya bangin penso baharu ya me. Taka jeng jongi ka mamlakas ngi. Kerku nam tau syakri jong me. Ya ka jeng asem ki jong u. Kerku yu ka kam ga bawa trai. Rengkat ru bat ka long yeng ki jong u. Bat kam ta me ka kanta ba unang la banyakit ka kam ki jong me. Bat ya ka ba meru ban kam ya u. Hakano ka benta.
nakam taka pura mo jang me kerkhu yang ilang baro alam ba chon ka por habangin mi nang ni nyen mi rengkat bat kejing kerkhu ko jang me tos ngau ye kejing duai namang duai ngi pan gine baro ka kertang jong Jesus Christ bo trai rengkat bat kejing ba ka jong blai ko pa kejing ai ka jong Jesus Christ bo trai lam ka jing selo ka jong musim khon ini kejing kerkhu jong kilai ha we kilor kat bala ka balang ka jong me hang ni lemru bat kirunge hang ni bat klang satla ka perthai nadu manta bat chedu ki bam chukut amen